Kubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Sorkar Bakmi Yakatanat PHE uba renik ton leng dot tongkar. Henen kasngi kakat nyau tarik urampang arajar arpoar. Ulalet jureb yakajingte yiki art liki project sam ombam umdi nakaskim Jal Jeevan Mission hakas nong Thangran bat Barato West Jaintia Hills District. Ya Menteri Lasan Ran Lang de UMLA kathan uba nujor ki sungo kakong Arkenjing Executive Engineer RWS Division Jowai uba S Najar SDO Subdivision PHE Jowai bat ki katu kat ni kiri rangba jongki art liki snong. Menteri ulalet banjureb nengkong yakajingte yakathangrain Combined Water Supply Scheme kabalatay hakamang tengka kabakhandai klur arpahunyau laksau pawajar tengka. Batkan ay jung mentoy yaki saus patlay paw art liki tliw yeng kasnong Thangran. Ya ka latan na katalong kabalatip kum ka umbun, haga jingjingay ka bakhat lai kilometer hadu ka jaka babo ya ka water treatment plant. Hadin kan di Menteri ulalet jurep saya ka Barato Water Combined Supply Scheme, kabalatay hakamang tengka ka ba arklor arpaw lakhandai pahunri wajar tengka. Bat kilong yeng ki banyo jing mentoy, kidon reus patlay paw sauteli. Bat ya ka latan na katalong kabadan hakasnong pamanik ka bajingay khat khandai kilometer na ka water treatment plant. Menteri habakran syakilat patay kubor. Ulayat hu baya kajing pentray, yakini ki artali ki projek kilayat syachan. Hagaba ka Barato Water Combined Supply Scheme, kajing tray kaladep khandai pau na kasispa. Kat baka Thangran, kajing pentray kalong sipau na kasispa. Ngis ngau thu bakendon kat tu kat ni kilong yeng ki bompat penrung hapok kan ni ka scheme. Bat na kalyang katanat kalale la ka jong ka benta, ban shna kerpang na benta jongki. Knang ban la ban penti kena, babaro ki tliw yeng kinyo ya ka umbam umdi, kat kumba ki day hok banyo. Menteri ulaong wat la ya ka latan na ki telong ki bajengay. Henry ngakermen baki pat ba kinyo lenter, namar hakini ki artli ki project ngiyo ya ka gravity source, hakaba ka kawan hi kum ki wei ki jaka badai da ka pumping. Bat mi ki daw jong ka jingdu boarding nis niw ki pom. Menteri ulaong ru bakasnong Barato kabadang penkre ya ka jinga sengsinon, bat ngis ngotu bakalong kabadon kam hadu kata banyo ya ka umbam umdi. Bat kalong ru letse ka bomla long ban penurlong ya ka kam hakapor ka balabu. Henry wat la kata nga kentu ya ki kontraktor bat tanat PHE bantray arsya, kenang ban la ban pendep ya ka nika skim haswa ka jinga sengsinot ban long ka jinga ram bat jing mento ya ki nong syong snong. Kam tabe ki try snong ki try yeng. Kinom kelumar jeng mut namar lada don hi ka don ki breu hayeng balat don ko nong ipi ba ka jing kelumar jeng mut ka kelumar jeng mut tam ka dei hak ta ka por lada kam don ka haba ki don ki breu hayeng te kimi elti ba ka department kan yo ban lek ka ban kam ban yo ban rap ka ni snong ki ka balang ba kin yo ka bam de nam ta ka ni jipun krek ka jeseng sinot hang ne ta ka barang sa aru kumbangi la yo sngo mata ba kalong ka ban kam ta ngin persen ban ai sanction na kaleng ka government ba ka department kan yo pendap ya kita ki basa ba ki katu kan kilong yeng ki bom pat include hakane ya Thangran ki household ki ba ki don kumba 432 sauspa laipu arteli ai ki tlu yeng ha po Thangran ba Thangne Barato pede don kumba kumba rius pak lai pusau kat kum kene skim ka bi pentri mata rius pak lai pusau teli kilong yeng kin yo na kene ka ba pentri mata kat kum ka jing batai kini ki engineer ka amount ka ba kidon kam ban cover ban yo ye kini ki bompat cover kan kun skim kan num da he than ro ta ki ba kumba arpho pra lai pholak e ka extra amount ka ba kidon kam ya ka ba kadang long reachable na kaleng ka government na kaleng ka state government na kaleng ka state fund kadang long reachable ni kebagian persang ban sanction ya kene ke barang don kam ban extend ban penyo umlut habaro ni gitu ya face kadang problem ko ni kene ke sarkar India kalau committed ban ai kene ke 90% ke bakadi ban ai ban nakeling ke state government ru hadu menta kalau so committed ban long prom ban ai ke share la jong te dei nak takadau ken mau bah kini ki banai ke baladap ngila yo ya ka bonus nakadau ban nakeling ke Sarkar Meghalaya kalong prom ban contribute ka share la jom bat nakata kadau ka sarkar India kala appreciate yengi bat kala ai ka bonus yengi 10 crore tang nakadau bangi
bagi contribute baik on time ya ka contribution kepada ban me te haduk mentah nak kalian ban implement ni ke skim ngim sim da face kada problem financially ke jing bisa akan ko ka kam kendon baik jing kam don ka kam kaban suya baik klem jing te ndai ka kamram jongi pede jo ka department jongki officers kepada nang ne bangin ya struggle ban pen baik kita jing ban penbiang ya ka baduna te ndai te kandon baik jing ha ka jing ya lenti ha ki baterai hi kin labbek kin ya tu baik jing kin keduk baik jing te ndai ha bangi tre na dok musim ngi ti ban la ban sop ban la ban baik kita jing